Rakesh newa sangma ublok CEM jongka GHADC ulo terwa bon Hiar Shuki no naga ni Shuki ka ulo job hauni ubna ubradep kini ka Hiar Shuki no jong ni CEM ublong kunum jong kontrak sangma kalong hadian bala mi ke Jingpyrshah ka bejol na pak karilum karo hills barok kawai tak ban kada hang ni bahadian ke job kum CEM jongka GHADC ki babon kiseng barang na pak karo hills kila pan pau ba kimpriang setia ya Rakesh kum CEM ka GHADC namar ba umdei setia u karu paka. Itu ba u Rakesh ude kon siteng bat ki sengbarang kila keno ba onum na setia ban pei ya kiriti ke dustur jong gijat beri karu haba bat ya ka Shuki ke behedu haba Hills Autonomous District Council. Kini ke Jingpyrshah u kelas nang nadu kesengi ke ba la pemera bala job kum usiam u batamai harian ke election ke bala pelong daga penram ya ukertong jaka All India Tribal Congress u Benedict sangma. Rakesh ubabat kum chairman Hashua jongkane la terwa bon Hiar Shuki no akan dikasih kong kabanwan. La ban kalau hane ba Jingpyrshah apokar hills kalau wat persyaru ya konrat sangma umti nang ba jongka jela haba ke pai karu ke rak lama yang bat berta man beno yu na po ampati menden kesengi haba ule ban cengok ya te kecaka. Ke Jingpyrshah kamlong keleng-keleng ka balakang ru ka office jong ke trekam jong ke GHDC lalu kesengi ke bawah Rakesh simti ke mesembat semlayo la setiap ban rong ban trekam hapa office nambar ba ki pai ba kila khang lani kila khang Pyrshah ya ka office GCC bandrung kini khot jaga district council ha kate ke chaka asa tu ba ka jing Hiar Shuki no jo Rakesh kalong bakala kata pala dia u ba kum juru ya ka yeng kasam ko u nambar ka jing thok ke babon nakalang ki pai ba Ghadc Hills.